Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ha halwani jongka jela Uttarakhand kaladon ke jinya kaji ke bejur ha kaba shibun ba ki kali kila syaklen themau bat syak thang haki pajbhur bat shibun ki tirthma jongki pulit kila syak keni no haki pajbhur kumta ka sarkar Uttarakhand kala penbun susu ya ki pulis ha halwani ha kaba ka jinya kaji kala khi hadin ka jimpen tuano jong ka sarkar ya ka skul be an jong ki muslim lajan khatwis pa ngut ki pulis lade bu lupa ha halwani nalor kata ka sarkar Uttarakhand kala watru ya ki jingerap na ki sautli ki tnat sipai jong ka sarkar pedang kebakan thup sispa ngut kawe ka tnat sipai ha kaba kala pan jingerap na ka home ministry banwanra ya ka song suk song singai ban penduna ya ka jinga kaji haban bhu pura iri hakaba hakane ka jaka ki jur bha ki jinga ki jong ki pajbhur